Khublei shibun ïa phi baroh ngut sa shisien. Khublei. Khublei phi. Ngin sdang ïa kane ka film. Katu ka jingrwai love story. Ngi ïa phi baroh ngut. Ka jingrwai love story. Te shu batai khyndiat balei ai kyrteng love story. Maheh, batai sha phi. Ka love story ka dei ka jingïeit. Ka dei hapdeng nga bad kato ka actress. Tangta ruh ma da o ruh u ïa ïeit bad ka shong jingïeit ka. Kata ka ba nga ai ka love story. To ruh u ruh ïeit, nga ruh ïeit, kata ka. Ka love story ka jingmut ba kato ka jingrwai ba ai kyrteng love story nga la ïeit, la ïeit shisha ïa kato ka actress mo. Nangta hadien nan ka wan da kato ka jingïahuri hura kumto. Nga don noh ka love story shuwei. Nga love story noh ïa i Maheh. Maheh ha kato ka por u wan kum ka la, kam ong kum, u wan kum ka la er lang thri. U wan pynthaba ïa ki khmat jong nga ba ngan klet noh ïa ka. Hangta nga ruh nga la da, nga la ngop ïa kata. Nga la ngop ïa kata ka shong jingïeit ïa i Maheh. Namar ba i la, i kynmaw ha mo ïa. Ba riam ha. Namar ba i la heh, i la rang, la ra. Nangta ka dom.